ban pen inu saya kipat ba halor ka thong ban pendu pendam ya ka jing pendan kam plastik baka kta ya ka mariang bat ka imlang salang ha ka jing im ba man kasngi ha ka step jong ka paratrik uyayong ar puar ka kenhun all jantia master role workers labor union Joai unit bar ka kunhun khot ya ka wa mentudu kilami let siu let tada shakiyo ba pher badon hapo Joai dakabara nalaki yeng ki playo ki kho ki shang bat tipin nakabanta ban thabi ki jhur ki do ba ki the na yo kani ka jingle jong ki kalong ban pen sngo thu ekipat ba nong de ma kim de shu ban ai plastic nang ni shakmat kumjuru ki nong thet ba ki de ban pen don kam da ki plajan khnang ba kanum khta ya ka me maryang kani ka por ina nagaliang yang khoi wa mentedu chiru wa ka all jantia master workers labor union wan biang ini kini ka yaw thumme ka yang JCDC de no dap li pai baro ki yaw ni kalami bah wo penduk ya ka muna plastik kat ka machami wa ki wa chongdai ki dong dai jor dai do waro ang ki ot ki i to wa ka plastik man ka jing ma ka jing i ate tam i em hajuai ya ka plastik muna na ong ka single use plastik tangkat ka man wan hamadan man hayaw hat wan nei liang ka sarkar ben ka pen perkhin ta nei joi pon liang yong i karpat i ka yo BC yang ka West Jaitel district nei tewan yong East Jantia kam joi ka sarkar waro tasnya bahapha i ki baru ki yong phi pengkrak kami ka an kemudian i wagi plastik ki single use plastik mo dia penem kam saya kenang wa yo ya kra lang kam ni i ki nong chong chnong da ye ni dia karpat dia lai sakasor kar kam ram wan hakmat kata yo bat yo don ka ni plastik muna kenang wa kala air ko umbam ko umdi kenang wa kar hendau yo skemi kata to ka jing karpat yo i waro nan ne kasi yo ruti wa kat naman step kinong chong dai la yo dam no gi plastik kinong la yaw la yo dam no gi pan ya ke plastik muna